Ha kawei ka shnong rit ha Meghalaya, la don u samla uba kyrteng u Banri. U long uba jai jai, uba trei shitom bad uba ïeit ïa ka jingïoh jingnang jingstad. Ha kajuh ka shnong la don ka samla kaba kyrteng ka Ïamon. Ka long kaba stad, ba jemnud bad peit ba shnong baroh ki burom ïa ka. Man ka step ki ju ïakynduh ha lynti skul. Nyngkong kim ju kren than, hynrei hadien katto katne sngi ki sdang ban ïapher jingmut, jingïarap jingïasyllok bad jingïathuhkhana. Ka jingïajan jong ki ka nang roi man ka sngi. Ha kawei ka sngi slap, Ïamon kam shym la wan skul, Banri u sngewthuh khia bha. Ynda u tip ba ka kmie jong ka Ïamon ka pang, mar mar u leit jingïarap da kaba kit dawai bad bam sha ïing jong ka. Ïamon ka kylli, balei me leh katne na ka bynta jong nga? Banri u jubab jemnud, namar nga ïeit ïa phi ym tang da ki ktien, hynrei da ka mynsiem. Naduh kata ka sngi, ka jingïeit jong ki ka nang skhem. Hynrei ka jingïaid lynti kam long kaba suk. Ki kmie ki kpa jong ka Ïamon kim sngewtynnad namar Banri u long na ka longïing kaba duk. U Banri um shong kli peit ba. U trei miet bad sngi, u nang pule bad trei part time ban pyni ba u lah ban pynurlong ïa ka jingïoh jingim kaba bha. Hadien ar snem, Banri u la ïoh kam sorkar. U leit sha ïing jong ka Ïamon bad ong ha ki kmie ki kpa jong ka. Nga ym wan ba kular tang da ki ktien. Nga wan ba pyni ba nga lah ban sumar ïa ka khun jong phi. Ki kmie ki kpa jong ka Ïamon ki sngewkmen bad pdiang ïa u. Ha ka sngi jingïathuh, shnong baroh ka dap da ka jingkmen. Banri bad Ïamon ki nang im jingïatylli, jingïaieit bad jingïaburom haduh kaba kut.